Shubor nakaslem jong unongsan Hima. U Dr. DRL Nonglait, u Bedai u President Kakasi Otter Society, ula jubab da ka Jingtyrwa, syaka seng National People's Party, ba u Pdiang ya ka Jingtyrwa, banblong, kum u Kyrtong ban yakun ya ka Ilekshon MP Lok Sabha, ba Shiteng Samoy na Shillong Parliamentary Constituency. Kadkum kashiti bola yo, u Dr. DRL Nonglait, ula pha da ka Jingtyrwa menta kasngi, ka handrew tarik u jemang hajar hunriu, Sya u President dan ni Working President ka National People's Party Shillong da ka ba penpau ka jing sngo komen ye kinong yalam bat kinong tray jong ka seng NPP ki bala ibit ye u ban terwa ye u ban ye khun ye ka election MP Lok Sabha hajar hunriu. Ula kular ban ko ngo bat ban bot rinti ya ka nong rim ka jing thmu bat ka rai lang jong ka seng bat ban tray shitom na ka benta ka jing bha jing miat bat ka jing roy jong ki pat ba ka jela bat kari. Kumta ula kerpat bana ka seng NPP kan hap ban ai ka jing mut ban ye tray lang na du kinong yalam bat kinong kershan. Kum ban chupen kan mau u Dr. DRL Nonglait haba ubat kum u President ka KAS ula yo shibun ka jing kershan na ki pat ba hadien ka jing ki hadu ba ka sorkar jela kala ko ngo ban itho ya ka ktien khasi bat garo kum ka ktien sorkar ha ka ba ulat ka jela uladab ban manjur haba persyang ban kren bat ki kattu ka ne kinong yalam ka seng NPP kile tho ba ki don hadu saw ne san ngut ki bala terwa yala de ban long kum ki Kyrtong henrei las ngotho balada u Dr. DRL Nonglait ula Pdiang ya kani ka Jingtyrwa ke NPP la shai ka sngi haba kan syong ya ka jingelang kan shim ya karai ban jit ya u Dr. DRL Nonglait.